Teha kaman kong na kaliang kejonga ngaso ban map sapi ki pajba ya kaba mang sem lala ban ilip menta kasngi namar ka jing thut jong kanarwak hoi kumtu kumba philui ha por banga dang sedang ngala persang hi tangba kanarwak kan thut te khnang ba phinlait na ka jing du ban yu sngo na ka jing pensai jong ka parti vpp ha kane ka snong sora te nak ta ka daw ngam ban sengan churing not ka video ban ngam pen i ha kane ka video ka ba manta bat khndian ko ban batai ya kamat ka ba khmat ba i ba arden iwan ban pensai ha kane ka por ka ba manta ba i ba arden i la pensai sa ki pajba sora langba ki kot kisla telada kynnoh sora ki dei ki baningkong ki ba ithu yau a ubi tenga thrai ki kila dei ban suthu bat kila sai ya kane ka jing pensai telada kim suthu shu ya kata te ngin ong shu kumno te aling nya samno ya kane ka jing pensai jong iba arden ya kane ka video te wat kret ban subscribe ya kane ka channel kum kadak ba phin kesan yang uba pelaj ya kane ka video ro khublai sibun Vice President jong ka party nang tangi don ru hangni ba grasper the thang belong treasurer jong ka party idon ya I president jong ka women's wing I secretary jong ka women's wing idon ya president jong ka youth wing idon ru you Emily jong ka Molai constituency ba Bright Sarwell Marbanyang idon ginoilam the Giant Hills ba dami wan hirumbai belong president jong ka East Giant Hills district MDC na po Giant Hills district KMDC na po KHDC bat kipabun kirurang ba kibadan hakani ka por kabamenta lesi ka por kanta lada nga chair kerteng yaki way pi way rai kublai kerpang yati ki pajba ki bait kibawan ban snap yakani ka jingalang pajba Kabaga Voice of the People Party kala jet ban pelong hagani ke sngi yo ba sora kibalawan ban daga jingkmi lenti bagani ke meeting kabagi i pelong kanai ke jingshah bat gi kum kinongeram ru i kermen bagalong kunta tingi slow ban minta check yakani ka song bat nagaleng ka jongaru ngamla klem da ai ngo yo blay obla don ringkat ha ka jingat linti bada ka jingem ka jonga shimet obla don ringkat ru lang bat ni iwei piwei ki ban ni ka por ka bamenta obla da obla ker obla ri obla sumaringi bat obla kurkhu ya ka jingat linti ka jongi Lihat snow mana kumno kini kinongkren haswa jonga kila kren kila batai ya kajing no mensim kajongki habaki pai shi kajinglong jonga mariang kumba kani ka mariang kasai kumni ngidon ruban penshai shi kipat ba ya kiai ki bapilai I hagini ki kindiat smi kijing persang ban kento ban penbot nam ban wodau ban wodong ya kejingat lenti jongka Voice of the People Party nismu tu bagi babun lesi kipat ba hakeleng gari kipai syakani ka jinglang ayu ka Voice of the People Party kan kren kadon lesi ka jing community bangi ngen wanang ni bangin kren ban ther yaki Hendrai ko kipat ba bayit kebalong ki paradok ki parasnam ki jangi kebalong ki parakher ki paramer ki janga ngemuan hangni banwat ya kathma ngemuan hangni banwat ya ka jingyak kaja ngemuan hangni banwat ya ka jingsum ngemuan hangni banwat ya ka shongsum da ka bangi penshai shapi kipat ba iki bamba piki pajba pidon kam ban tip ban snotu ban ekwaru ban kren daga bashai yem simla jit ya kani ga jinglang ha kani ga sni ke bambenta
Bangin yalap election nakamta ka election MP shiteng samoi. Iwan namar ngi sngotu. Bagadon ka jing persang. Ban pensno ya ki rukom treikam ke baka executive committee jong ka Voice of the People Party ka bayam hangtai po ke HDC ka trei laki kam ki jong ka kumbaga de ban trei bat ngi i lingba ki lat patai khubor bagadon ka jing persang ban pensno ya ka party ka jong ni Nisno wala ka kamram ka jingi namar ka taga daw ban pensyai ki patba ban i hau patba baun bishari ke baro tete namar ka taga daw sa sisien nga kwa ban penpau baga jiwan ka jingi ka Voice of the People Party kamdai bengiwan hangi ban wat ya ka thma ban wat ya ka jingi kaja ndai ban wat ya ka jingsuk bat ya ka shongsuk hangi kom ka jaj ban riu lingba kini ke jing pensyai patba bat kumbang along baga jing pensyai ke jing kren ke jingi kam day nagabanta bangin yalap election hendai ni wan namar bangi don ya ka daw ka bakraw ban ya thu ya phi ki patba ya ka jingia linti ya ka san prakhat ka jingi kum kinong elam ya ka thong ka bangi ngibu bat ni snow don kam ban ya ipin kan mau Tega ni kesni ke pemerintah, ngala jit ombangan syukren, nala di namar yo don kiba om, bau teu arden ti mat usno stak tan, usno tip tan, usno tip riti dostur, bat usno tang mau ubatip. Ngai syukwa ban ye thu, hapeng jongpi ko ki patba kiba ki jong. Ngai judon ya ke jinglong ke basngo tenat ban wat jingtik. Ngai sngo tenat ru ban puli ya shibon kikot. Bat kini kita ki jing persang ki jenga ban wat jingtik. Ban puli ya shibon ba kikot. Kibayalam ya ke jingmut ke jing perkat ke jenga. Kumu nongelam jenga Voice of the People Party. Bangan sngo tu ya ke temei perkat jong ke jat menriu kasih. Bangan snow turu ya kata ketenrai sensyar jong kajat menriu kasih. Tinamar kata kedaw ngani kapor ka pamenta ngalawan ra katu kani kikot kibalong ka jinyarap ngangit nam ta jong pidon sipun ba kikot ki banga puli ladang awan ra ngahap ban wan ra ba unong ra kot awal kila pun tan hendai ngalawan ra tang katu kani kibaya dai bat kani ka jinya linti ka jingi kum kajat menriu Haga sensyar ke kanan. Kasan berkat ke jong ukasi. Kasensyar ke bishar ke jong ukasi. Ini apa bat ngamenta. Segini ki jing tho. Kibala tho om da ki dekat jong the Voice of the People Party. Dai ki ba tho. Dai ki riurang ba. Kibala long le se menta ki long shwa ki jing. Ki ba batai. Ya kata kasensyar ke jong ukasi. Kini kekot kaya tu yang ini kebatai syafang keperkat ukasi. Bala tu da UH Anderson Mauri. Kini kan ai jingrap yang ini kum kepateng ke pemerintah. Bangin paidin ya kata kasandur kajon ki long shua man shua. Lani hanga jingade ke jingi ke jat menriu bat ke sensyar ke kadang. Ngan satang ia ke benta ke bidai bat kata ke temei perkat lani ke temei nongrim ke ba pensyong nongrim kum nu ngi ju pensyong nongrim kum ke jat menriu ya ke sensyar ke kada kidai kikot lesi pinpet ki bala bamkhñiang namar kidai kikot ki bala rim ki bangal ju puli bat namar kata ke daw ngangit ba pinum shu uba arden uba tai start naladi sngap ngan shipuli yakini ki jingtho ki ba pen kan mau yang i ya kata
ka sinshar ka khadar ukhasi haka san hima ka san sima ukhasi utip kumnu ban bu dor ya ka bor usim ban bu doru ya ka bor upat ba siap ba haka san hima ka san sima ukhasi utip kumnu ban bu dor ya ka bor usim ban bu doru ya ka bor upat ba haki ki baro ka bor ka jong upat ba ka de ban long hakli tam ya ka bor usim labu bat lamang haka ta ka rukom bat kamdi ban ya jintut ne tingku bat ka bor upat ba habala pinkup ya ka bor usim udabu uput ka bumot ba ka jet beriji ka dabu uput ya utau usim dei hakani ka jingmang bat jingbu uput ya ka bor usim ka bala penlong yu usim ban sinshar sabha ban sinshar hendrai ban numbat ya ka bor sinshar kat kum ka riti bat ka dustur bala bu namar kata usim ka rikhasi usinshar hendrai umbat ya ka bor sinshar kalong tang ki atyar jong ka hima ka ba makaru kamlong ka bakut namar baga dei ka jong upat ba baga bakut namar kata dei upat ba haga jinglong sim kis im khasi namar kata kis ngotho bakilong tang ka benta jong ka hima ka balong ka jong upat ba banalor upat ba omdan shu ka wei pat ka bor kisutho kini ka dei kabala sandur ya kata ka sinshar patba ka jong khasi the voice of the people party namar kata ka daw ka bu ya ka thong ka jong ka jingpet jingai ka jong ka ya kata ka vision ka bangyo to revive restore and transform nile I pa kata ka sinshar democracy ni sinshar patba kala dur hakani ka juk ka bangi imenta hakama mangi ki patba him tip playing the board ka ka jongi ki balong ki kon ki hajar nang ta kani ka wei pat kaban pen scam shu bala tho do s u amjad ali ka sinshar bat ka bishar khasi hangni kabatai kumno an shu sedang kendiat naba sedang ban mai phangi ki jimot ki jipakat ki jungi ong kanu ka kur ka ba he jat ki seng snong laga jong hang ta la penya do pini rang ba bat pek hakaliang sinshar ka khada habaga snong kala nang he bat yar uni ukni rang ba ukalalong ubasan snong lani ubasan rat baro ki badei ne ki bamdei hapo snong ki ha bhakti jo ubasan haga jingdei bat ki kamrat ki don ki dor bar rat kumju haki jingdei bat ki snong ki don ki dor bar snong wala ki snong ki thau la penya ki temen snong ki ban pet ke jingat rinti ke snong henry kim don ka bor ni ban thom bor namare ka bor sinshar badi ka bor bishar ubat hi upat ba kata ka dei ka kerjang ka bangi di ban snuthu yaw to pat ba ubangi nyen sakhamya shai shakini ke lenong ki ba kham hadin nang tai ki ong kani ka ai ka bu ye ka jingkli bangin shai kum ki nong song snong le kum ki pat ba hato usim ubayo kat ka ka bor balak do haneng haka sinshar khadar kapau shai bu bat ye ka bor marwai ni u dictator kata ka dei ka jingkli bangi hapan snuthu ukhasi ulong khun benriu ubakam start baus im lanu ru umla balong unong sinshar ubale kat kum kamon jonguhi kidon ki jaka baus im ushajiet lagi bakraw ki balalong kinong song snong ki bla kamrim ndai walau im ulong klidu jongka hima kum ka kendon usim umla banlait kanu ka kam klem da kinjo ktien ne kren lang hapo dorbar kas ya ka sinshar ka khadar ban yat be haka hima usim lani ki bakraw batri ki dei ban bot ya riti ki bala bot na do minshwa kum duru ka dorbar ka dei ban yat ka kum ka riti bala bot ku doktor hamlet bare uong ki riti ki balong ki nongrim na do minshwa ka bamot bau pat ba udon ka boru ban khanglat ya usim ban le bor kata ka dei ka jingkwa ka banga kwa ban penpai ya ki jimot ki jipakat ki jingi ya kini ka pateng ka bamenta ya ki kon samla juga juk ka bamenta bagin tip ya ka tunrai sinshar pat ba jong khasi kani ka dustur ka bat haka ya ka bor hau khasi ni smutu ru la umau kamut omdan jakayus im bale jubor ki
day ban penhiar ket ya ukasi usengi ka nongrim ma ka jing srutu jung ban bentai ki bor padeng em upat ba haka dorbar upat ba udon ka bor haka ba kila ban weng yanuino na ka jing sinshar haba kimmon yanuino ni srutu ikan bor ka dorbar kalong kum ka bor ba hakli e ba ka ying dorbar thawan jong khasi ka don ka bor ban weng ne kintai ya ka jing thung ya ki nu ki sinshar ba kintup lang de ya usim khasi uyasrim kum kis im jagi Greek ki hap ban pediang ya kejing ai jimut bat kijing peni jong ki bala kam temen hakadang ka trikam bat ban thau an hagaju ka por usim don ka kendo ka syap ne usim uyo katu ka ni ki jaka na ki pat ba ban kershan yaladi ti ki long shwa man shwa Banlait na kajing long merau ki kuat kajing sincari upat ba kamut ka real democracy wana ka pertai ka sedang na kani ka jet penriu ka jet kani kalong ka ba ngakwa ban mai phang ha sho bangin ye kren ye ki weipat ki mat nangta ka sarkar bilan ani tho ka yu I rukom sinchar u khasi ba ka pher na ki weipat ki rukom sinchar ha ka pertai kalong ka ba ye ka ban chule jubor Namar ki sutu shine baga bor sinchar kadai hakat ki patba yau ni patba ngilaban penuan dur khambha hakadur jo ukon uhajar tikata ka balingkong ka banga kwa yang ilang baro bangin sutu bali baga voice of the people party kaya sultanat bu patba don ki bam tip ki bakren beat ki bakren tho le si bangide lamit ban next tang show patba Ringi ni selutu pakati ke tati ke temai ke jongi. Lada upat ba agari pediang ini ngin sangi ano. Ki ai ke bangile kalong daga jing menjur, daga jing tershan jong upat ba. Ngam pai pat menta syakawai kapang kabala miru ki jekren agani ki singi. Pat kata kalong syapang kenyam ki kasih. Kini ke kot balato do sip sharon roy jat khar ong hang ni yin peni kindiak ya kata ke thmei jinget jong ga jat benri ya ka thmei jinget jong ga jat benri hagani ke jing kedo kabala bu hagani ke kot kadan ke benta ke basau ke bagi ong ka perthei ka yeng ban kamai ya ka hok klem hok Ong kumlo sakhandai pateng nyamra kapamut baga jingit ke jong ka jet meriu khasi hagwani baga jingit nyam kipin song nong rim tang ya batang haka hok ti namar ka taga daw ngakwaru ban puri kindiap hangni ya gani ka jing sneng kentu ubarim hapo ka nyam tip briu tip blay lesi hangni ini shine ya kata ka thmei jingit jong ka jet meriu Kukur kukha, kupara benriu, tolong kiriu tip beriu, tip blay. Wat pilena ay la kalong benriu, kan mau la kalong reta long beriu. Ya yang tip blay, tip beriu, kumbala share ulong shwanadu kaman benriu. Bansa sot sa buram hakmat ublay ubriu. Habale bakam ya kanu, biang demut hok mut blay. Wat jule jukam lanu, ya kabam shong hok shong blay. Trikam duk habar ni hadapai tang kabadon hok don sot keren kanaru da kabadai penya ketin hok tin blay bret di ya kaba om shong hok shong blay katati kalong rta lor brio perthai kanum sep kan poi hok poi blay kawan mi brio man brio ha perthai kamlong kabakai baju knang yawan yaka bantrei ban biang ban bit kabalawai Don chaka naway like na perthai bay ka thai day nangni ya kabashaway kilat kilinti kidon ar na perthai kaway banlit poi snapha kaway banlit poi siying ublay kaway banlit poi syan nyamra ya kini ar omla pen bakla kahok kasot kabalam siying ublay laway kapap kalam ler kabalam syan nyamra snake kani kadai kata kan niam kabagi long shwa man shwa ji ki pin shong nong rim balai nga Ukraine ye kani ki babon ki jaka what happening
Inong Krisyan kita ide ke jengah hak konstituensi jengah apa kaya kendu iki. Ngajuang bangangit pa kade ke jingit ke jengah apa ngapai syakata ka temai jingit lani kanyam jugi kasi. Yang ke hak bat hani ki kasi kumpa ke pau kiam don tang ar lenti. Mo ke hak chiying uble lani ke pap sak kendai patay nyamra. Ti mangiru ki bala pediangnya ke jingit Kristan ngingit don tang artuli. Lada ngina lek ke babha ngin poi shipning. Lada lek ke besniu. Shet dujok. Ka badai ke jing ka ngai ba kamdon jingit pher ka ta ke jingit. Tunrai ke bagi kasih di don. Hai badai bagi jingit nyam ke jiki bak mangi ke bala pediangnya ke jingit Kristan. Ka jingit pher ka long tang karukam syakri. Ina ma kata kata maju keren. Hapok ke konstituensi hap dengki dong Krisyan gibi kita dang jon hakan yang tunrai ban pensutu bakata ka rupam ngek nyam ka jong ki khasi kam dai pher than bat ke jinget ka jungi ki balalong Kristan namaru khasi ru tang ka hok bat ka hok ukren laj na ka hok kwa saya snowi itu ke jing kentu ki banga ngana keren hakan ka por ka pemerintah bat ni ki Kristan ru ladingi pai ka Bible ladingi pai ka sinshar ka khadar kay ka bala hikay ini ublay kwa ya ka sinshar khadar ka babansap naman kata kong ki Kristan la ni puri ka Bible ngin lap ya kay ka bala tho haka kitab Exodus kalenong ka arbulay ka khot ka pra nanta ka kitab Deuteronomy kalenong ka khat riu ka khot ka khat khandai ayu ba ublay mahami kita kinong sinshar ukwa ay kinong sinshar ki bakumno wong mewat pin kan riang ya ka jingbisha mewat nyaw shliang kmat mewat bamsap nabaga bamsap kapen matlalo ega kmat jagi bahok pat kapen kala dore ga tin jagi basta tangi ga hok pani ga hok men syukri bukum tangi minget ega ju kabalai mentah hagini isni isdang bani ipen ban ya ga jing persyang ban penya pher hapani gi khasi ga lapyang ya ga jing Kristan bagi gi khasi penang don haga jing tunrai asmo ga ga kamram jina bagi ni thu bagi ni don ga ju an nongrim ban ngai je ga hok jing pher ga jing kalong ni ki Kristan ni jit ni ka linti ban syakri ublay ya kata ka hok bat ki dan don ngani am trai ki jit kata ka linti ban ni le atma para mangi ngasno kala dei ka bakra namar kita tahu ngasno khia habang apet ya ki jing persyang ban pharya ya ka jat ban riu da ka jingwan ra e be kum kini ki jat jing sno ki ba kum kini ki jat jing pensno thu bakla jo pai ba te ka jing thrang hi ka jonga ko president jong ni ka party tolong bagi pada kita bantip jika ega rukam perkat ke jui nimdan de koi pat ke rukam perkat ni ko apan pen phai biang ega ta ka bor so pat ba ni ko apan pen phai biang ega chat ri so ta ka hok ka bangi ngi bak ka bangi tiang wat hadu mentah ina mar ka ta on ngimwan hang ni ban wat ma ni wan ban pen phai to ngi phai si syakatai hatu kalong nem ka basang hok ini bangin chule ya ka ega bat le si balai kum ka party ni hapan kren haga bedei bat ka jinglong ka jingman haga bedei bat ka kam jong ka himasora pi ladon shibon haki ki kep haki por ki ba kam shwa bagaladan ka jingli tur pat ba she district council dagi shnong bat kum ta terte nitip ya kata nio jingtip ye gejilek tur ndrei nyim jukwa ban kren ei royan ndrei balai i kren hagabede bat ka kam jubi hima sora kaba penongi i kumgin nongelam bangin hapan kren kalong hadir bagalam mi ketu ka jing kren nau tu we urang ba ubalai alam mi kita kipat ba ban tur sya district council ban persyang ban kento bangim dei ban le politics ya ka kam ban kan tho yang i ka party bat kibalar omru ba arden udeu MLA ka kam hima ka ni ka kam je ki MDC balai upa ban tukla ni sipo ba pini syai ke ko ki pat ba be ya ka EC hapo HDC layalam da ka seng VPP te ko mu president jo ka seng bat kom ka party ni chu pet ngor ya ka jing trikam juga isi ka jingi hapo district council
Bat la dengi I bagadon ke jingper ni ong bali kalong kumtu. Ni budim, ni pek ngor, naman ni pa upat pa undong na parti jupi kale ayu po district council. Tela dengi I ke bamshai ni kili jingkeli bat ni keren ni tokit. Bat apa kile ke badai. Habangi snotu bagi le ke badai. Ka parti kan hak paniata ya ki MDC ki jongi namar kim trade dala ka jong ka jing snotu shimet ki jongki ki trade da ka jing paniat jong ka parti bangin trade ko ngin trade hok ngin persang banon ra ya ka sinchar ka babek ka babyang hang tai po district council te ba ka don ka jing persang ban kno ya ka parti ba ka muslia iha banong yim muslia Banlait ban keren kubu MLA nga keren kubu presiden juga parti kepada ke jingkit kli ya ke parti la daga dei bani dai ki nga bani da la dei ban ong ban penbet ha ban penbet kum ke parti ni mla ban chuong bangin chu kaprip no ki kmat bangin chu sarong bangin le sinchar hapo district council ni mla ban ailat ba ka isi jingi kan le ki kam ki ba pakla naman ni fa ba ka egi bangile kan dei ka kam ka badai but habangi ngile keren habangi ngilape ngilai I kila mi kita ki ai mau ki jing persang ban keno ya ka district council ya ka EC jung ka PPP ba ka pen khain riti lane ba ka pen khain ni ka dustur kila mi ki jing ya pai le si kila mi ki jing ya kren tenrei ka ai ka bangi I wan ha ka ni ka por ka bamenta kalau ban pen kan mau biang ya ka dor ba ka penta jo ukun u haja jong ki hima khasi lani jom ki shnong ki tha tingi ni wan hang ni bali ni ong ni wan asora bani kren ke bani kren mat jom ki to kata ka jing pinslam hato kata ka jing pinslam ka jing bishar ka jong ka EC ka jing hapo ke HDC ban ai kata ka sanat kalong ka babakrane kalong ka badai ti hadin kila nang mi shibon ki ai ke ni juang ngem jikwa ban that yanu ngem jikwa ban sei madan ye kanu ka kam ka bangi ni penbe lani ni trade habangi ai ticket lani habangi ai ticket ngem kwa ban la penshai bali ni ai ticket yo tu lani ka tu bali ni pendu ticket nomor ki jon ki kap le si ye ba ban long ne ki tau shimat aga ji penshong nom rem jo parti ka bangim sno dei bani kran pat ba bat habangi le i gidu ki kam le I Nyim cikwa bangin that you Henry on lagi pri kalau persang ban pinsu tu bakla ya kata ka jingya linti ke babai jong ka parti in hab ban ye tu na kata ka dau in hab ban pinsangi aswa na kata ka dau in hab ban pinjlan naman isnu tu baga don kata ka jingya kendo leni ka don kata ka jing pinsu ba kata ka rukom jit sim hasora kalong kerki kata ka jingkwa ru kalong kerki Tika district council ka bala penkuk board ka riti sensyar jong ka sarkar India lingba ka kredit ka bahundriu lani ka 6 schedule ka don ka board ban pek ban kmi la kan ya syakmat ban aino ka sanat ne dang don kam ban apshwa tini snow ba ka ka sinjam ka ba district ka le haga bidei bat kani ka kam ni ka jile ka babakla namar ka klemong banumai yom nyen hab ban bishar shwa Ka district council kanumidan benta ban pinyos yenu yem don hangni banong bangidon sakalyang wal ni shubi ngi pet ya kata linti pada bangi pet ya linti ni don ki ai don ki ai kumba kalong mantang ila mat ndai tang hangadi kahima sora ilek kelengeri ni I kumdu ka jing trikam ka jong kita ginong sensyar la kalong haki right la kalong haki hima haga bedei baga kendo ka syap kajing lilam iki kendo ran kajing lilam iki kendo hima kajing aiwai ka bamdei dan kajing tiplang kumba ngala puli menne nini ban snutu na marga tabau laring ini ki kon ki hajar jong ganu ka hima ngidon ka hak ban tip ayu usim urai haga bedei bat ka jaga hima ayu usim urai haga bedei bat ka jaga rai ayu usordang ka tangdi ki jingi kon ka jingi But day the market about kita badon hagita di bor di baper kim kwa e bakum kata ka jimpen bay kim kwa bu pat ba u punu hajar pun tip lang
Di namar kata dau i yang jinglong jingman. Yar syapoi. Lai tu khana bagini gini jaga hima oh menta tim dei shuk di jaga hima. Gini jaga menta kilapoi sha kirishmet. The voice of the people party. Kami syakmat. Pani kon ye ke bakum kita ke jingpenan kam bakla ya kapor. Di kami ke kot kubor. The way open power day nagaslong sora. Agaslong times. Ya apa kami kumni hatong isusngam. Ningin haban pitshai. Ningin habya wa. Ini habya lum mengiru kibam dan jibut han bani tip sepang kata kakam hima seorang ini habya wat yo ini bakla. Ada ini bakla ingin pan mabe. Lagi hima seorang ini lah bakla. Mentah ingin papan skemno hanya ke isi. Ini habya wat berkat panang wat kata nang lap iki. Pleng iba syonghe. Kiba ukunu hajar juga hima seorang udon kam bani tip lang. Lalu kan ini kesni kiba mentah. Udon kam ban tokit. Udon kam ban snow dry. Ya kata kam. Ti kindiak dengan ban snow ni. Ti agak kalar trik jom upnai meme jemang. Kalami kini ka artikel how long times. Kabato hukum ni. Separating facts from political misinformation. Kaba punya kena, mo? Ya ke jingshah, naga jingyalam bakla. Haka sain perthai. Banyak nong sain perthai le sila banong. Ti hangi hakani ka paragraph marga jrong ngan puli tangi ni bentai rong kuno. Although the tourism department had verbally expressed its intention to sign the MOU during the visit of Union Minister Jyotiraditya Scindia. Wala kala John kata ka jingprsyang banpin snutu lani banyas soino ya kata ka jinges MOU Memorandum of Understanding kamut kata ka jingya minjur banyas soino. But Kahima Sora, Henry Kahima Sora Kyong was unwilling to proceed. Kahima Sora Kamshimla Pudiyang, Kamshimla Tre Banyak Shakmat, since the matter could not be reconsidered by the Executive Committee or the Dorbar due to the deteriorating health of Paim Freeman. Kabut Kahima Sora Kong Em Patlong nomor ba Upaim Udang Dona Preng Kajishtam Kabajur. Nanta who was hospitalized at the time with Ibadang Dona Preng Kajishtam Sumar Hospital. Therefore, the allegation that Paim Maremdor's aim had lilam or transferred the land for 60 years is entirely baseless and appears to be a deliberate attempt to obstruct the issuance of his sanad. Kadi tang ke jing persang ban keno klem nongrim ban yo pen slem ban ay kata ka sanad kata kadai ka artikel ke belami. Personally, Mutshimat hiya ka jing snow junga kabot uni nong to. I see no harm in extending the lease for tourism related purposes. Ong rechingi junga kumunong sora ngam snow bagalong da babakala bangin ay ya kata nakam taban kentiu ya ka jo kai perthai haka snong sora. Kini ki klen bagali tang ka tangdei tang da jing penbut nam nasi. Henry ni persyang ban wa ban ni lapat la sapriang kelengru la sapriang keleng ki social media ya kanipat kawai kabala ai da jing tho those im knak office of the sim of Sora to Dr. D. Vijay Kumar IAS for Commissioner Tourism Government of Meghalaya. The subject handing over the MCCL land to the government. Kajing IT ya ketika jaka baga yang ke MCCL lagi por minshwa seka sorka. Subject decision on MCCL lease land and proposal for partnership. Mau terai ban I why ya ketika jaka juga MCCL but kajing terua bandan kajing trilang partnership. This is to inform you that the Executive Committee of Himasora in its meeting held on 3rd September 2025
has unanimously decided to extend the lease of the MCCL land to the government of Meghalaya for a period of 60 years. Kabamut bahag ta meeting ka bala na ka light September arhusan dagawai ka sur dagawai ka jimot ka committee jo himas ora kala rai ban ai shaka sarkar ya kani ka jaka nakam ta hendri photli kisnem ban ai wai nang ta the committee has also resolved that only tourism related activities shall be permitted within the leased area. Kata committee ru kala rai badai tang ki kam ki bidai ba kam jung kai purthei badai ban sha hagi ta ki jaka bala ai wai ka bidai bat kata ka jingmut kumno manwanra ya kita ki roi ki par ke ba yaine nagamta ka imlanga salang. Out of the total 354 acres previously leased to MCCL, Himas Ora will retain 50 acres. Kapumut menshwa ka hima kal ai ka MCCL laispa asan pusau acre. Bat minta nagata ka laispa asan pusau sanpau kan bat no ka hima. Preferably encompassing the area where the existing MCCL office is located for its own utilization. Desi lam takatu ka jaka ka bakatik MCCL ka don manta, tik tang itu bakilyo ban penangkam nagam tayalati. We have all submitted a set of proposed terms and conditions for discussion with the government. Upon mutual agreement, they can form part of the Memorandum of Understanding MOU to be signed shortly. Tumut ia kini ke jing tuan saya soino hakata ka jing menjerlang bro arliang. Himasora looks forward to establishing a meaningful and collaborative partnership with the government of Meghalaya for the holistic development of Sora and the promotion of responsible tourism in the region. Warm regards, Madam Dors Ames Kna Himasora. Kani kadai haka katsan tadi, umai September kat community arhajar. Kimi kini ke bro. Ti hadin bagami kani kabla sapriang ngam simla I bagandon ka jing penchai bagandon kum kata. Nimshim la I bagandon ka jing penshala ni ka jing thok banong em kani kani balashu le da manu em ngilap shu penban ba kalau don ru wat kata ka jing persyang kalau don ka jing penbai sngi ru ka jing penbai sngi ba dia kani ngila wat lamar habangi ngi yeng ye kanu ngem yeng klem ka nongrim but hangi I baga Department of Tourism Government of Meghalaya kalau penbai ini ke program, bagani ke program kali bang IT no ya kata, kecaka, singap bang, don gibong, bagadi tang kejikan ke bersih keren, bersih discuss, empat rai, hendai belipat kandon kejing penkreat ya kani ke program ke balong kumni, foundation laying of projects for integrated development of Sora tourism circuit, funded by Ministry of Development of Northeastern Region. Government of India on the PM Divine Scheme by Sri Jyotiraditya Scindia, Honorable Union Minister. In the august presence of Sri Conrad K. Sangma, Honorable Chief Minister, Sri Timothy D. Shira, Honorable Tourism Minister, date 1st November, timing R. Sapusan. Ada program. Program kalau kumno. Bagi John Sipon ki program, hendrai ka program ka bakila mention ang niya kapor line, which is 1 minute, kiyong kandon kata ka exchange of land lease agreement, 354 acres between Director of Tourism Government of Meghalaya and Himasora. Tikuno kani ka John hang ni larampat. Tikabot kung ikon ki haja, John ka Himasora, pinibantip, bangang syupwa lesi ban bu e ka jingli. Kaya ka kinong Sora ki kampwa, lagi kampwa ya kata ka 7-star hotel hang tipo MCCL, lagi ko apa ka sarkar kan pin kaimbang ya ka MCCL. Naman ka MCCL kala kersyam ya ki longi ki babon, bat di jing syagri ka jam ki MCCL, ilawa jingtip, apa ki pai ba ki yo, oh katika ka MCCL kamni tang ka karkhana pin bi dobilat, kabala aikam aijam. Kabala kersyani di babon bagian sengkam bagian yo di ya ke dobila Sora ka bang ijo ang manswa de don ka jingke kri nam tag imlang sana kadon the dispensary ki doktor ki belum qualified baginos ki baju ai tawai ki nong train hangtu nang tag don ka school bus ka bagi pinkit ya ki kon bagi di nong train habali school bagi nong train kadon kata ka jing syakri ka bagi ki ai nalor kata ka jing kersyan kani ka priangja tinggal ni baka ka bang ingile, ka bang ingile,
Kani ke shitrik. Kani ke sngi ke belkelibu ke shitrik jong naiwi. Hendrai hak lai put kui trik lanang bakala uklat no upaim priman. Lai put trik jong ubanai ubashipau. But di namar ketika daw la pensangek no ya kani ke jingi IT. Ke ai jaman ja. Lara kamdon ke jingshah ke bukum kata. Atau upat ba udit. Di namar ketika daw kum ke seng ke bangit hata bor ke jong upat ba. Yisno ba ukunu hajar juga hima seorang udan kamban tip ya kani ke jingshah bat don kamban pensyai pat ba la ke DDM kata ke jingong ba ke ditang ke jing slot kampak don ndai beli ke mi ke tu ke shiti balas sapriang keleng-keleng ya kabala soy daus im kena bat baliru bagani ka program lade ban penbet nakamta kata ka shitrik unaiwe yang balade ban soy lupa ya kata nadu kas kat santrik jong upanai risau kini ba ka district council ka don ka hak haba ka yo ya kita kijing ot kijing pinsno ban peit ban bisha kamdon handi ban ong ba district council kam kwa yuta CM kena balong CM kamdon bentah hanta dega de ban yai bat ngalawat syushu ngakwa ban kam ngam hendiap tak palai nagalian ke junga syapang syapang ke jingri bat hima seorang akwa ban lum ban wat tengah pinstom ban wat igini ki jingtho tengah yo igini ko igi jingtho kaba keren hangni syapang ke jingri persya u join manix im sora ye riti bat dustur juga hima maling ngapun snow igini hot kamda don desi kebenta ke bakrau hendri ban snow ya kebenta ke jong ukonu hajar jong hima hangni kaong kumno hau para kon para hajar jong hima sora kadi galong gajing bo janga hakmat gajing perkat ki menteri bat ki nong thums im ki balong ki san pulaingut lemba ki temen ki san baru para kon para hajar jong hima sora baro syapang gani ke jinglong im ne jing penya ya ki kam jing sin charge ke hima sora dau join manix im jong hima sora bakam long shu kum gariti long im jong rikasi bakam tan kum gariti long im jong hima sora bakapa pietip bat bajulong gariti long im haki hima khasi bat khamtam haki hima sora kabangi ong kabadang donyam ka hima kalong ka jong ukonu hajar badi us im la thums im banong im hayeng ka im kentei om judei ke hayeng ka tengah jong u ya ka kuna ka kat ka jimi ka yo ka hat ka krong ka dan bat borok ka jimi ka hima nat khar ne na khasi ka dei ban lam ban lum hayeng ka im kentei om jubit ban lam hayeng tengah jong us im kata kadai ka iki bangi don kam ban singotu kum kinong din man di pleng kata ni sinsyar kasi kepada player kepada buat baik buat renti mana kata ka jimi on bam ka ying sim na kata ka jimi on penlut hakikam hima baru sim habu don kam ban shim ban lambai bam shi kon ki tengah ude ban yo jimen jor na ka sim kentai bat ki menteri ni ki temen kisan bai shong haga bishar khadar bat yakit iki kam hima ki je yo benta na ka kuna ka kat baga jimi ka hima abagi jimi jo hima ki poi shaka ying sim kentei kabangi ka hima ni la pin khamti kum gariti balabu nadu ulong shwa ukon o haja nilai hun bat sukmen sim abang nilai poi lek rung haying sim kum barung haying ka kemi ka batak bakot hom taru u menteri u temen usan u yasnohun bat yatip badon katno amdon katno bana bapoi menteri ni kinong tum sim nong sains im ne u temen usan ka sim ka thai kat ai ka sha ne ka pam ka ti yaki kala ban bat ki snohun baro shihima kahai batak ka ying ka sim ka kemi hau hajan manik sim bat uroba sim balayap ngalalong u agent bat hadu u new joinment sim menta bat ngalayo i bat kumju mapi ki parakon ka hima ki i ne tek ba ki tek sim balayap bat kham tam u roba sing kat kum ga ji janga kilong ki badang pat ya ga riti hatur kom jing sin char baro bat kidang bat hok kum ga riti ba kilong sim ma ga ying sim ke thei om ma ga ying changa kum ta u menteri bang temen usan u dolong kum ka buram shisha baru khon hajar sung hun bat sung phu haba u le chi ying sim
Nakwaru ban bu haka jing perkat jong ka dorbar hima sapanggani bau skim utung sodar yau amshon na tibe haba upat ba umman bat persya bat ya kaba manga bat kiwi ki menteri ngila peni ba umbit ban sutung sodar yau ba klemon upat ba uba bon jong ka snong bagru sapanggani haba wong ba ulong kristan umbit ban long sodar ka dei ban perkat haka dorbar hima ya gani namar haka yeng namar haka yeng hangi ki khasi kidan ki bat bon giniam om jenia ne bat no ne tat kun like no nakaba longaba snew kumta khamtam haka hima manta de don bon ki baya killa la kinyam ombit bat amla ban ong ba kim long ki khon ki khon ka hima ki ban yo ho ban long nong GSM elector tang mar ba ki kala niam wat haba ka snong ka jit bat kamon shisha ki menteri nila ban ong ba ki ba yele niam ba usim hendai ki sultan ni nong GSM electors kim long ki ba don kam ban le niam ba usim na ki ba nakaba ki wan nu sim do blang nak ne ka phet haba menta ki dondu ki elector ya ki bala thung na du usim robasing bat wat dang how new Germanic scheme ki belong to Kristan nomor kata ngabat ki parakon ke himang ila day ban pertaba kerpat bagi menteri bagi nomi khmat jeng hima ban lum kloi ka dorbar ba jeng hima ban ya pai ban bisar sepang gane ka jinge jeng Germanic scheme knang ba hima kanom pois ki jingjot bat jaburam bat ban ya that ka sarkar bahajrong ladala oni penbe shwa hala po hima kita gini ke jingthok balawat bat ini ke jingthok kani ke sithi ka bala thok da u da urai sahib hormu rai jingjo ejen ba leader to hima sora tika momot ngindi ban susha kinting kumar ku kipat ba bi jom ka voice of the people party kam ko apan khen riti dostor ndai ke ko ban pun phai se ka riti ka ba janai jaga sinshar khara ka ba u khonu hajar u di ban tiblang ya ke tela manta haningi kili hatongi tip nem ku ki khon ki hajar ki ni ki bro ki jing pin tolun ni ki kam habri mi ki nong sinshar hima bat ka sarkar hatongi jutip ku ki khon ki hajar lagalong ha ke hima malim lagalong ha ke hima khairim lagalong ha ke hima sora lagalong ki raj ki ba pher em nagata daw ni tulat nagata ni tuno ya ka hok ka bangi de ben yo ni tuno ela ka jong hok dia nak kata aku kipat bangi orang ni ban pensyai ban pensno tu ngadak kwa bagi tu ki mut bangi ni persyariti kena snap begini ke jintren kena plan ni dong kam ban syai ni ngim dan leng bano ngim dan leng bano lana kita kis kiba demon jit ko mala penpau u agent bat u plinar juga hima sora ki jit yau tau sim kenar ngat discount kam dan po bano em sendiri lah kena yat dengan jika betul. Maka kita koki patah baik jonga. Kajing wan jaga voice of the people party kalau bagi ni pai syakat tenrai ke bersisha. Nang snow nila aban penimbiang ya kan ni kesinsyar baik ke bersisha hakat jat meriu kasih apa ke jinglam jaga voice of the people party. Ban pun ko bor biang you baik sejisin hakat ri ke baik ke jongi. Ban pun pai biang ya ke bor sigi kon ni hajar hakat ni ke hima ke jingi. Ban pun pai biang ya ke bor sigi kon ni hajar hakat ri ke baik jingi. Ni teblang kami ke hok nong kenti jauh tu sim kumbang ala penso kami ke jingkran start ke jauh arden ada ke jing pensyitong mangan wa ya ke temi sinsyar jogat ke jat benda ke banga iye ke banga pangmut pamensip ban pet ya ke jing syak leben jadi patba ki bangim dong ke sur ban keren wat ki menteri ki bakrau ki elektor ki lawan surahi yang nono ke kam ke bakia dan kam ra syaka dorbar ba ke jong kuno hajar kata ke bor ke bahan klip tame Kuki pandabi, namar kata tahu aku apa nong, nimdan for menilai politics, lalu badan nimdan kehak ban keren ini kam, kumu presiden juga voice of the people party, kumu priu nagui kehima orang long I put jong ini kehima, balai kehima sora ka kerdu aduk kanu kikrang perkat, kiriu tip. Kiri syampang ki ban tip ela ka jong kariti ka justo ban pnya ji ki kam ko ki patabe kampi bagi ko balingi mi ko malongi doktor karasian mana namar ngi ibik te ki seng seng perthai baro ki la feel
Lapun boring i bangin mi. Ndai bagi kuat jing mentoi ai we. Ndai. Oh ngahabanai khulai kerpang ye kaseng ye channel si. Habanai jing tip show pat ba Bangladesh crore pati. Ngahabanai khulai. Yao to secretary Jamaica seng. Mo. Obla ai jing ken jing ja. Ya kecing don spa ke jo arden. Ngan kam ai kublei shu shu. Lada ki dapat tairu kumno kalang ka spa arden haduk shiklor sap nyola. Kumno kalang lada ubatai ngan ai kublei kam bha shu shu. Nei ban chiu tho dia ka pi manta shiklor sap nyola. Klem batai kumno kalang kumta. Kalong ka chi tho ka padang shiteng. Dia namar kata ka dau. Namar bagi je ke jat penriu. Nyihapan mat ya ke jingma ke jingin. Ngit ladang lajit ya ke kam marwai shimet ban pet ya ki kon badi ke yeng ke sem. Nganong syak berngam ke jingim ke jinga. Andai namar bagi ya ke jat penriu. Ngasyak berngam. Bat nakaliang ka jinga ngasnutu bakat banang yat. Kat bang nang pesat ban wan ra ya kata jingkala. Kat bagi pai pa kila nang pai kemat sega boys of the people part. Kat ta ka jingma ya ka jingim ka ja kalang jor. Nrai pai ba be. Ya kalinti ka pangilayat. Yenam kandon. Ya ka ei ka pangila sedang. Lada kalong kaman ka jo play. Yen pinkut. Nrai lada ublay rum ibet yang abangan penkut. Nesi lada kita kibran ke jingtmu ke basniu. Banlait jubor, bandkat jubor. Pada ublay usyak ay bakum kata. Kataru kanum kot, nomor kindon kiwi giban beteng. Kindon kiwi giban beteng. Nrai yang ini ke linti ke bangi lakular, segi longdin mandin. Ban penempat, ban penbahapat, ban pen keladul, kan yai. Bat kanang klaim naka wi kapor syakui kapor. Hum ka parti ngim bansi bangin penbana ya ka jingpen kre bangin kier tawer ya ka secretary. Balai. Namar ki jon ki kam ki bakki. Para ni kapor shwa bangan kren ni ki mat ngakwa ban pensyai kedar. Yo kadar ka jingsu pakla. Namar teng har bakren. Lapoi ko igamat don sundui apli point ni kum like no ni kum skip no ni kum miss no namar lese ni lapoi no shego igamat dia ni igamat ka ko abang na pensyai bah pi bangi ginongelam juga voice of the people party ngim ni wat kam sarkar shu ngim tip like them like kam namar ngim don kam ban wat kam sarkar ni hendri di samla ki bon ut shingi but dia kata kata ngitip bakar rukam penong exam thungkam hala DSC ni MPSC kamlong syu ka bakhoy badia kata ka jingthong pisala ya tho ni kita ki bapon bak habang ni ong kumta ni snuthu baton lu katuk ni ki ba pass hop si ha ka jingile exam ka jiki teng habang ni kren ni la kren bet ya ki samla ki ba ya kendu mo ni kwa ban pensno ni Nagam tayo don kita kibong am paling ni pas hok no to pa arden shkuno bang ai pisa ngim thau ye pi ni thau ye kito ki bai kendu kan ki bai kendu mar men ki ba mat bagata kar kom pelong exam kam ni ka hok ka khoi nagata ka tau ngimi ban yong i don kam ban pen khoi ye kini jena mar kata ka ko karpa ta ka bas snoret wanum sno tho pakla ko ki kon samla ki ba job ta ka hok ki ba pas ta ka hok ka jingren ji kalong ka don ka bakum ka tas ka don ka bakum ka ta ka jing bam khoi ha ka jing pelong exam thungkam yo kam yo jam hagini ki atli lagalong ha MPSC leni ha po TSC bateng teng ha bagi kren ye ka jing duk yo ba ka jila mekhalia kadi ka jila ka beduk kamun baboro nong song snong jong mekhalia shispa udi beduk don chibodro ki spa Tembring ni keren ni kita berus pak nasi katuk ni mo. Ni keren ni bupon. Tarau nak kerpat. Abadon ki jingkren nasi ki bakum gini.
Kamdai ke bangi kynnoh salensa. Ngirungi judon ke jing perkat bangi nak ban kynnoh lot ya barok. Lagi yang ke officer sarkar ni nak menambah barok ke officer sarkar ke babamsak dan ke betrei hok lu. Ya sigi bakum kita ke jingkren. Mo ngaslo nomor kita ban shining kong. Tenang ba kanum don ke jing perkat bakla. Kanum don ke jing perkat bakla. Bangi la shikno lot ya barok. Te kum ka party yela sei kini ki shipotli ki mat. Bat kum pagalang angkot tang shipotli la namar lanang wan sinang wan. Imat kat hadu panginda yo shishaban ketewe ka secretariat masin kot kini ki exam jigini ki kana school lanang bon. Ki mat ki bang hapan ra akmat juga sarkar berbagai sarkar kan hapan pendep. Yenum susngap. The voice of the people party. The voice of the people party. Kamdai kata ka senga ba super shabe je ka roi ka par. Hendai ka persya ya kita ki roi ki par ki bam penmentoy yang i utrai jeka. Haton nakam tajum pi ki nong sora. Kai ka ban kam penmentoy. Haton kata ka jingwan juga 7-star hotel hangti po ka jeka MCCL kan penmentoy pi. Lekan kini ano yu kauja jung kita ki homestay ki bubun. Balai ngi so salong kita ki mega project. Nimpak snodon kam ni kita ki mega project. Mangidon kam shay ki project ki barit ki bau jongi ula banle. Piwanra ki mega project utrai muluk umla piam ayu uthar. You know why? Bau jongi umla. Yang kuat angel bubun kata. Nak kata kadau abang iong. Bapa khoi. Baka jina ka hok long try. Kanikan ka bangi khun nam da jong pi. Ka shong api ki pan ba la da piong kam long. Oh bread ini mle ngi khuseng ngi sung thai no. Ha? Namar ni khabon sekali ke benta pangina kamai spa. Mo. Iwan namar ni sokya. Iwan ban pun ko ige ki bajak. Iwan ban pun bej ige ki bakendra. Iwan ban pun pai biang seka prom, seka tor, jong kata ka chat beriu kuci. Lah ka sunshar ka kana. Ha ka long snong long tau. Ha ka jingde yin dei sem ni ko ban ra ka jingde teli. Ni pertai ka jingde teli. Ni sak no bangini ki no pun pai. Oh, small lingo te. Na thai kam padon ke jingthok. Madu bangio jela. Kum kata ke jingthok ke bakiong ba arden no he ne atanga surok haying dorbar jukran. Haying dorbar ba arden ke jukran. Oh, kipat ba. Kata ka thama ka ji. Kata ka jingat tinti ka ji. Dan magtangi wan na ka por. Mo, ni wan na ka por. Ban pintu lang ya boro tosi ingin alat dia ke hok tosi ingin alat dia ke hok bagan perikam ada jimut ke cimperkat ke jingin to penisi bagan dia hok shisha belum benta mendai ban syuhan apa discount sale beno aisanan no peni kai halo kinong rem di babiang te kinong yalam ji ki badan po discount sale ki haban pentau. Jadi nomor kita ngile iki bapa. Nomor kita ngidon kamban pensyai iki paiba. Nomor don bon iki bersang ban pensutu baglayu paiba. Oh ngati upala mati yo ba arden. Ngalamat. Pilamat. Yo. Kumanga. Ki thu khana ya ka baki ki mat yo ba arden. Ki me thu pat kai ka bu mat ba arden iki. Kumba kiki mat yang ngaruh ngalamat yaki. Tentu yang kuat begini keren ni kita kiki. Oh don sisa wayu. Moh kibalai ong lu boro olah palat hiba oni te. Marangam don por ban ya puli comments ngam don por ban. Ki news bubun ngam juga kami opek bahan manga pledge mod kiki ki batai. Ki ba kan penmentoy yang akan menpentoy ke parti kan penmentoy ke jai beringa ham pledge mod kiki ki bakam bah. Hendai dan kita pun semua yang menita la pelata. Jingshah ngong to mentangan, terong ni posora. Dengar perkat ngong, menulung yang susarong man, upau nahaman. Hendai yang siapa menong? Kum ke parti, ni dan tangguh jing perkat apa baik. Ikran ladu kasih ke sedang. Bahawa pipinya so sebagai voice of the people party, pipinya so tangguh berkata kalau bagian rakyat ke jingkla, hausnya marhubra. Katakan ini kepada ini, ikut ikipai pak. Yang mana pipinya soal, nama video tiket tersedia semua. Yang kata ini lah kerana bersyair ni, kan syat ini no. Ikut mau kali-kali sampai saya tak tiket iyo baik.
i kam patong kum ta ya no no naman i ong tang doi ni de ban don ka thong ban wan ra ya ke chikla awan ukra tingi ru ye kran ni ke election MP ni le nyom dei ta bangin job ho ni su tho ni don ka jing su scam naman i ba ka khti chung play ka ya ring kat bat party ka jing ni no ni shane auto play ni don ka jing ke scam ni don ka donut ka ba bet ka ba khoi nam ta ka chat riu ni mong bagi di ba piang mangi dei tang gi riu gi tuna di bakala dei ni don di play ba map play ba dap da jing ke jing sne ni te pun le isne yi tun ni don tang wei ha ka donut jing gi no lam ba ni don tang wei ka ru ko prakhat ba ka ri kan em ka chat riu kan klan ka ri kan ruspa kan shrine ba kan no wei ni gi jana gi ba pau ha ka ri indian mau play ra kar khu yi ka ri ka ji ni dei ban kot shata balik ni no ma ban kot shata hari ka thong ba jing Kenapa kata kerang ni Henry yang ayam ingin hap tri shitam naman ngimte balay kawan jaga makum gani ngila say yaw u doktor iki uwe naki parlok ki bangi nya setelah ni sanjor ki ka party uwe naki nongelam ki baga party kalau pun ni ulale hok shisha ala ka jemput kampau tinggi iken ya kata ka politics ke jong kita ki wei pat kumno ki persyang Masniap Dr. Ricky oh kiaro but don't Ricky party bang in say kan ingin wa ko bolong kum Dr. Ricky kiwi ki say kila wa profesor kila wa doktor ban penyesrim kum ke VPP oh kila wa shisha ndre habe ki snow thu bau tau pat pha bo kat sablet hapeng gi jingelang ru upertapra baik semua absu kan ban good collection ben noi man tai Dr. Ricky ru last lang sa kay pen tangsan minute kran tenre ni nyempat ya election ngin sa say ya ki kamba ki bau ni undang lam ji ulale hakini ki kindiat por ki bau la mikmat kum MP support sabah kadang bun ka por election pak kon bana ngin say kran tinman ta ko ki pai babi ni don kam balong ki pat ba ki pasta ni wan hang ni in kren pange ka mat ha goi dei bat kum no bangin snow tho ya ka ka senshar pat ba ka jo khasi ni don kam bat ban snow tho ni don kam ban snow tho bagi bone ki jing persyang ban pen snow tho pakla ya ko pat ba ha kini gisni ki ba menta ka jing persyang da ki boy ki bor ka jengki ngas snow tho balai ka don ka ba kum ka ni ka jing persyang Don kiboya arden natibha maka jing trei shitam ga jengki kamle bikin job nomor ki smuthu bau pra yon job henry ki trei shitam ban jele katbala ban pen smuthu pakla yu patba knang ba kani ka put pra kan suhiar de rem de kan suhiar na kyo ni sukiu mangi tang tala yon Kabumot pa karukom perkat ke jungki ke per na karukom perkat ke jungi. Apa ngilet supaya ba ngilet. Ni penun kami dibuat. Tenendegi dibuat ban pensniu ban penjot. Dan dibuat. Di ban pensniu di ban penjot. Wadi ke chat sendiri. Dan ke jungi pun ni happy ban pun. Ni hap sei ke bor ni hap sei ke buat. Tang ba ke buat ndai ke ban penjot. Ke buat kam dai ban pensniu. Nangai pergi buat ba hagari ke bagi ke jungi. Lingba ke jungi pensyai. Kita ya snow yang kita jing pensyai kajing, kin syai kedar kumakan kita sini sisa syai, baka jingko aja ke voice of the people party. Kamdei baka ko ayu au biuke malong sim, unai ka ko baka ta ka bor ka jupai ba kadiban pai yang jupai ba, bau pai ba ukun hajau di ban tiplut, ya kur ko me jit ikur ko me thong ba di kam di jing trei hapo ka hima bari ka ege ke kam nang nismat dan kam ban penbe. Dei nomor kata ka executive committee ka jungi hapo district council. Kalau pemi ya kau ingin jingpan pernah kan notification, syakis im, syakis sodar, bat syaki kibanon kirat, bat kimdei, bat aiwai lani dia ke jaga hima lani ke jaga rat, klemri o jingbet chuana ke isi, kata kadi kalat jingada. Naman ngim kula syu, ba tang us sodar lani tang sim kena lani sim rat, bau nitip mau tang bat kikat tungan em. Naman kadon ni jing persyang jual juga sarkar menta, kumno ban dakhol lagi ni ke jaga pat ba. Ban tahu, ban kredit tinggi lambang lani ban po jaga,
But on the Galabu Jaka, the Sorkar Kalalong try to Jaka Kalatit, you must show Daban Kang, the Sorkar Kalaban Lemon. Namarkata Koki Paiba. The Jimmy Joga Boys of the People Party. They have a pork of Tungame, Schwabak Umsau, but Schwabaka Porgan dear. You don't come. But Yang Rangba. But Nam Don getting out of it. Nam Don getting out of it, Habanayo Snow. Kaya ka MP election ka belada. Bada bangya snow kaya ka MDC election ka belada. Kalau yo lah bani kendo igi bepon. Kibriu kiba Krishnan. Odan shibon kinong Krishnan gijing. Mo kiba snow to kiba snow kia. Kalau igi kendo igi nong Krishnan kiba kamtulat haga jingem gijing ki. Kiba ngop haga jingdi. Bat kata ka jingdi jengki kamdi kiba malumara. Itu kiba lang ngop haga jingdi. Bana bungi kendui ki beriu ki bakum kini nga jus no tanat bani kran ban kali. Barge orang ba angi tengah ayo pisah. Baidi. Tengah orang ni tinggi mai te milih. Tamangi skwa ban ngi pi bangi ayo pisah baidi. Tamangi perkat cu ya ladi ki perkat ki kon yang tabe upra agyo. Kalau dah kat kita ki beriu ki balak tot aga jiem beri aga jingshah te sakhu maka taga jingdi. Buat kidang snow to ban perkat ya ga lawe ki kon. Mga mapi atau ngin bakla ya kata, namar kata aku kipai bang ini. Padang ni syakmat, pem dan kamban alat di gijing arden, ya gijing linti gijing. Imo nang dia ban yalap election, imo nang dia ban wadi ketema ke bang menela ni gijing kaja, ni wan hang ni, wadi gijing shongso, gijing sup gijing tli, bat kan linti ke bebek, lingba gijing pensyai kiba kum kini. Nganong pensyai syuk ye kini kimat. Namar gilai senguthu dari ngene pen kre ngin bu jimut masen kot ki exam ngin hapan mi bantur sa secretariat ka jingdon ka jo pai ba kan pen scam ya kan nongrem ka bangi ngi yeng nam ta jongpi uplay un kurku yepi baro wala na kam dei kata ka election ka meeting election ndrei banshu pen kot ya ka jingkran klem da pertapra te ngasmo desi ngasmo long tli Tendrei ngan keli soan api ki patba, artli ki jingkeli. Don ki bawa arden. Balai dah ceda je api ke parti bah belum pisah atau ke parti. Nanti smart malah meeting lumbai jenai. Lepas jenai ke jadi camdai bani. Sebab hipan, mereka jadi pak bendang bentar. Lakas cipau tengah mereka kasan ke mereka apa tengah. Yang anggap perkat mahunto sote tema. Wajah kata aru artli ngin keli. Nyelem nungin lum pisah pai babi yang mentang ni. Insang yang berpeni upan bau ai baik kecing kerjaan. Kami mengipan upan bau kerjaan. Ini lumbang benda. Olah kamdan keborti ini lumbang kerjaan orang lelai. Kalau upan bau kuah menyedan benda. Bans no try. Angin ini ke parti upan bau. Kenapa kata gitu gimana sisa? Ya kata ke jenggot cepat baskan. Ini simpan talang. Hari ini artli. Ini peni. Ndai bangi ni tawang ipagi don kamen ni. Ini petrol ke kam kat ni petrol. Ndai don bang balai pisang ni dah ketu. Tambah kereta siap saya. Lumbai nang ni kemat. Tengah tangi aman lumbai nang ni kemat. Yang ini betul deh. Kat baai kembo don ni ai. Dengan mon sobha. Walau bangi lek meeting don bon kita pun kami ni kinong elang. Tengah try ni ndai bang sange. Ya kai ke bau pai bau lai jimut ni dia nang ni kemat. Malagi jingalang ngin lombe kat kabami kan lek becha ka jimpet rekam but on I jingkendu kababiang ngidon you treasurer jingi but the party ji kan hapan I jingkendu what support ka election commission of India hagre ka jimpenan kam ya ka pisa kepilan ka jimpen telun ka jingi dia ngini ka por ka pemeta ngin sedang soy gai perta suara perta prana ha lum suara lum suara lum hai to Ay, cakap lu. Baik kakak. Hah? Aja yang kerja apa? Don mau. Aja yang kerja apa tu? Ada belara pula lupa mak kamu lupa mak. Tahu gini gelap kami asai nak pula. Nak pula yo. Sementara saya ini pernah pula. Kerpat di bagros pula belum treasurer jaga parti. Inbat yang ini kepala, inyawan banyak, no senyang yang ini kepala, bagros kepala jeng.
Bata ka to. Batlang arut. Awam bata ka to kayo. Kanina ka jubak. Kajong ginagawa siya pra. Yang gitu pas mau pambat yang ke porti dulu. Kailan dubon bako apa niya? Kita ibadan sedrong lagi dilawan hiar ngin up. Kanai gede kapisa airbox. Kama kipai ba kin sunyang nagawai ke jingalang syagawai ke jingalang. Kong ke jingadon bentalang ke juki ban kersian. Yang ke jingat linti juga parti. Banlait. Itu arden itu, ya. Yang hijau. Ini ya. Lain dia macam